MeghalayaPost.news. To sa isin pat hang ne po kawi pagacaka po ka Bishop Hall hadin bang ngilay sakhi ya ka jingle niam baro hadu pan punon Burom ya ki senyang kiba bu Most Reverend George Mamal la Sri ya no namta ka jela Meghalaya bakumjuru namta ka than Goro Hills hi barkowe une uru khoj pamtang bo la sakri ha ka ba ai kita kijing kai niam lane kita balong kenjaman sim Andre une uru khoj uladon bentaro man sakri ya ka jai benreu garo bakumjuru ya ka jela Meghalaya hi haling ba kikam hikai lane ban sangi taki lat kislem ai jing hikai hapo kane ka than Goro Hills nalor ki jakat sumar baper hijab ka pule namta ki nurse matkiwe ibau ne uru khoj ulanop senyang syakane ka than Goro Hills hakane ka jingle niam ka bakhado la sakhiru balawan bersimenta do menteri rangba ka jela u konrad ki sangma nalor ki MLA kumu doktor mukul sangma matkiwe ki MLA nalor ki ruhe ki officer kumu BC SP matkiwe ki officer jokane ka district MeghalayaPost.news.